Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Ka Maxi Sport Scooter Aerox 155. Hadien ka jingud jinglam jong ki nongbylla bad ki nongñiah kali kiba dei ki Khasi kiba trei ïa ka surok na Nongstoiñ sha Wahkaji hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ka Joint Stock Company bad ka Lincoln Road Construction Company, mynta la phra bnai kynthih ki la kam ba kim shym la ïoh jingsiew ei ei kumba ki la ïakut bad kine ki artylli ki company. Bad ha kaba ïadei bad kane ki la kyrpad ïa ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ban tuklar lem ïa kane ka kam khnang ba kin ïoh ïa la ka jong ka bainong kaba ki dei ban ïoh katkum ka kam kaba ki la trei. Halor kane ka bynta, ha ka 1 tarik u Rymphang 2023, hapoh ka jingïalam jong u President u samla Polius Thyrniang, ki dkhot ka seng ki la leit ban ïakren bad ki bor pynïaid jong kine ki artylli ki company, ha kaba ki la dawa ba kine ki company ki dei ban siew noh ïa ki bainong jong ki hapoh ka 5 tarik u Rymphang 2023. Hynrei lym kumta ka seng kam banse ban shim da kiwei pat ki sienjam. Ngi kum ki nongbylla jong kane ka Joint Stock Company hangne hapoh Nongstoiñ to Wahkaji, ngi kum ki nongbylla baroh ngi wan ban dawa ïa kane ka bainong sngi hangne hapoh Nongjylliew, kaba kane ka company ka buh office. Te baroh ngi, baroh ki bill ki nongbylla jong ngi ki dang sahteng, hynrei kane ka company kam pat siew. Te nga ai khublei ïa kane ka seng HITO kaba la wan ban synran lem ïa ngi, ban wan demand lem ïa kane ka bai bylla jong ngi. Te ngi la ap, ngi la ïakren bad kine ki PM manager hangne, hynrei baroh shi sngi ngi la ap ïa ngi ki shu thok ban ap katta katta baje, hynrei haduh katta ruh kim pat wan. Te ngi la shu ïa phone, ngi la shu ïa phone bad ki, hynrei ki ong ban sa ïa, ki ai por ïa ngi ban ap haduh kata san sngi. Te nga kyrpad na ka liang jong ka seng HITO ba kam dei ban shong kylli kti ïa kum kine ki jait jingjia ïa ngi kum ki khun Khasi hangne. Artat sa kawei ruh ba kim dei ba ïa ki Khasi hangne ba ki wan bylla, kim dei ba ki shu ai tang ka kam, hynrei wat ban ki leh ba heh ruh ïa ki Khasi, ki ñion beiñ. Te na ka liang jong ngi ka seng, ïa kaba mynta ka sngi ngi wan ban tur klar lem namar kine ki nongbylla sngi kiba dei ki Khasi kiba trei hangne hapoh ka company. Te na ka liang jong ngi, na ka liang jong ki, ki la wan ïathuh ïa ngi ba haduh hynñiew bnai, phra bnai, shi snem duna kim pat ïoh ïa ka bai bylla sngi, ïa ka bainong jong ki. Naduh ki nongbylla sngi, naduh ki driver, kim pat ïoh ïa ka bai bylla sngi jong ki. Te na ka liang jong ngi, ngi kwah ban sngew ban ong ba kum ka seng, ngi kwah ban tur klar ba ki dei ban pynlait noh ïa baroh khoit ki nong ka bai bylla sngi kiba trei hapoh kane ka company. Bad lada kim pynlait, ka seng kan sa shim da kawei ka sienjam. Namar ba ngi la ïoh ïakren mynne shiphang bad uba u officer ba in charge hangne, ki ong ba kin sa pynlait hadien san sngi. Te na ka liang jong ngi ka seng ngim shu ap ïa kata ka san sngi. Lada kim pynlait ïa kata ka san sngi, ka seng kan sa shim da kawei pat ka sienjam namar kane ka jingleh jong ki ba ka jingkhñiot beiñ ïa kine ki Khasi jong ngi kiba trei hapoh kane ka company. Ba kumno kine ki khar poi ei kiba wan trei hapoh kane ka jylla jong ngi ki khñiot beiñ ïa kine ki Khasi. Kumjuh ruh ym dei tang ïa kine ki nongbylla sngi bad kine ki driver, hynrei kumjuh ruh ïa kine ki contract kiba trei ïa kine ki kynroh, ïa kine ki culvert. Haba la don lypa ka mang tyngka, ki dei ban pynlait noh, ynda la dep ïa ka jingtrei jong ki, ki la dei ban pynlait noh ïa ka bill jong ki.